hanoi shi la pynmoit teng ïa kawei ka video kaba ïadei bad ka jongpan jongpynshai jong ka sorkar, ba ki kwah ban duh noh ïa ki bhah sorkar ne hap shon noh ïa u Aadhaar. Na ka liang jong shi, shi la pynmoit ïa ka video ba ong shi pat kwah re ban shon Aadhaar. Tangba hanoi ka imlang sahlang shi ki bun ki mynbeiñ lym kynnoh kyleh ïa shi. Bad kata ha ka jaka ba shin shabraiñ wa shi pynmoit lot lot nan i noi i video. Ong kine ki longkmie. Nga sa pynmoit lot ïa no ïa video wa namar ba ki en i mynbeiñ ne nga hap pynmoit lot. Ki en bad mynïa ro, ki en bad mynbeiñ. Ki mynshon Aadhaar re ki aro. Ki mynla leh ïa u Aadhaar ki beiñ. Ki baroh da dang beiñ i bru, shi dang choh saja. Dang choh saja. Da la man thei biorat. Choh saja rat. Ki sngewkmen da tad ïa beiñ i bru. Ki ong ware ong ma ïa ro, ki ong ma beiñ. Namar nga sngew pahuh phai da beiñ i bru na. Namar ka ïoh long bru da kam aïu aïu a. Ka en ri nin tad nan wei bru hau. Ki en i mynbeiñ, ki en mynïa ro te chong la. Phi da beiñ nga ïoh re. Phi da ïa ro wa ïoh re. Nga ong wa re ong ma ïa ro. Koit ma beiñ. U mynïa ro te tad u mynleh re nan shi. La u mynleh de ki ong ïa ki rubit. Mat sngap kan rat ïa no ïa no. Ki nga re nga kan bu ki en i mynbeiñ. Chong la ki da beiñ de wa nga pakai re kat bu nang beiñ kata nga nang chik khlieh ïong pynmoit video kat bu nang beiñ kata nga nang mai la. He hai. Te. Leh beit enta. Nga da kan bu ki en beit mynbeiñ chong la phi da beiñ wa nga pakai re nga sngew choh phi da beiñ. Ha jaka chi leh rat chi hap leh phi da beiñ nan. Ani da en mynbeiñ nan ne sngew krong ang wa. Phi da ïa bar mi nga en ïong sngew rem la phi da beiñ nan hangta nan nga mai la nga chik khlieh lot. Sa kawei de wa namar la cha choh sngew ïa ta bu ki men en Aadhaar re i khon wa or choh dih skur rat. Te la chait thot mynoi da ha skur wa chait thot ïa ta bu ma ilam Aadhaar. Te chong la ngwa ïa i khon nga ong bu lada kat bu phi dang hikai kat bu phi dang paiñ nga phah dih. Phi da hikai ïa rat ki da paiñ ïa rat ha skur. Te nga phah dih re namar nga choh lad wa re ba ngan phah dih skur ïong phah nang phah stad i khon. Nga da ta choh phah dih ïong ta thoh kan ïa u A ïa u B ta thoh kan ïa kyrteng la jong la biong la kyrteng choh phah dih jnge choh phah dih klas kba nga choh phah dih klas ba re ngwa namar nga duk nga mlung. Te he ngwa ïa ta nga ong lada ki da sa paiñ ïa rat da sa paiñ rat namar la ong bu khlem Aadhaar wa paiñ rat ma en Aadhaar re wa pakai re. Ka chau le ayo kata ïong stad ha pyrthei. Nga choh phah dih wa re ïong phah dih haduh ngan da choh kam, haduh ngan da choh kam i khon. Te ai ka wat duh itai skur baroh nga pakai re. La ki da dang paiñ te nga phah dih de kat bu ki dang paiñ. La ki da paiñ ïa rat wa nga ong pakai re. Te chong la nan baroh chi kata ngwa la ji dingun. Ki men la klat ba wa. Da men duk ka men toi ayo re namar habu. Tap tu men theh spah. Da klat na wa. Wai phu choh theh long u choh kam. Ïa ta ïa ïong stad ïa ta ïong nang. Kwah jire na nita. Namar baroh chi kata phu cha jire ïa. U men biong spah u choh. Da klat na wa. La da klat ba di katno katno phu da theh re en jaka re phu choh. Ka long wa amta pyrthei mynno. Nga de. Mynno ka da long wa amta. Nga de nga kwah ri ta baroh. Long phi da dang paiñ. Te long tad dih skhonda tad khinan la tad thori toi kmie. Nan nga. Ngwa ïa la jong ha bu la me pa choh phah dih skur re te nga hut kan re khulom. Tad chi toi kmie te khon wa di ong wat da nan de. Ka pyrthei chai mynno te la chabraiñ. Te ki da dih de chep ma ong tad. Tad lait ïong chon toi kmie. Ka pyrthei mynno ka dei tad pyrthei chun. En rat kata ka pyrthei hok ka en tad ka pyrthei snu baroh. Te ïu men leh re ka khing peit tad ka rubit. A ka jong bit man chapti. Ïu tau Aadhaar chapti. Te en i men thei re, en i men biñ ong, ki rubit. Chapti su Aadhaar, u sa leh ayu tu Aadhaar. Chong la he. ki u da leh aiar ïa ma kna nai habu. Ki sngew ju ïari. Tare mynoi ki bru ki ong hynrei ta ïa ong ka suk ka bahalot ka pyrthei. Ki en beit ten ki ong chun. Khoi to roi ayo yu ayo wa. Ki ong ade. Chep ma nani ti chep ma chok re chep ma chok tat nga. Namar khnang ben tat ji ong kin ai noh tat ha nga. Namar ji biñ noh la lur u Aadhaar hynrei ta ji to met. Ki ji beit bu bin kin, ki noi khnang bin kin duk synsan khnang bin tad ïa jaw kin tad duh theng noh. Chong la u Blei u ai lad re ana nata. Lada leh re wa ka dang ki dang en a ki mynsiem men ïa syn ei. La tare te nga ka rat ong a chnong ïa uwei ki long am no. La da nan chnong ki noi u nong na u nong taiñ. Chong la ki en rat kata ïong ong ung. Kata ïong a bha kata ïong a miot. En beit ta deng kir syndang khmat mat dong. Namar habu la ji biñ la lur leh re Aadhaar. Ta ji biñ noh kren biñ. Chong la nga chi da tat ong ung. La chi da leh ïa re ndoi phi da ji biñ phi ïa ai ïa re phi ïa chi. Phi da leh ïa re to wa phi chemi ai ïa re ong ung au phi men leh re Aadhaar he noi khau. A he noi 10 20 ma thit chini ne ma thit malu. Ew. Te phi da ji biñ kat no wa chi chi pakai re chi leh beit ju kam la jong. Kren ari bru o. Te ki ong ïa nga ong te si ïoh phuisa leh re. Ka rubit ka tari chakri chakri kan re. Te nga ong ong nga chakri kan re nga rubit nga ruthem nga chakri kan re. Kan re se. Ko are pynpaw kyrteng. Nga ko are pynpaw kyrteng, kyrteng je thul ayo. Ha kyrteng ko are pynpaw kyrteng. La chu ñiat beit la ïa chaiñ la kat ti kat noi. Nga ong phoi chakri hok. Ta se ka ïong chakri ïong phoi ka long leh noh ei. Namar phoi chakri man sngewbha Blei phoi chakri u Blei. Sngewbha Blei phoi chakri u bru. Di lor ni ïa i bru. Di kren ïa i bru. Te ka myntoi ayo ta ïong di chakri ïong phoi. Phi la sngew hok ïa la jong. Te chong la sa hok ïa da leh re wa. Chi kan bu chi hok re chi pap. Da leh wa la kan ung hok re pap. Te ïa noi namar bu sngap stad i mynsiem la jong la jong. La re ban ïa pynbor. Wat ka khon, wat ka kmie ïa khon wa ka la re ban pynbor. Wat i khon ïa kmie ki la re ban ïa pynbor. Namar chi ai ïong im ñiep re. Nga ïa i khon nga ai ïong im ñiep re. Ki khon ïa nga ki ai ïong im ñiep re. Te ka dei re ban ong ung chu kren na nata, na nata ïong kren ïa noi ïa kong. Kita i bru men eh kren. Ka dei re ni ban ong la amta, namar sa ong la amta, ha la ka ïong sngew ïong sngew sa. Da leh leh re to Aadhaar wa, chi kan bu chi pap.